Na Rympei U ka channel namta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katanat sipai jong ke Israel kolong haka sintho ding bakala menjur ya korukom terikam na kabenta ka jing hiar thma ka bathma ha Gaza strip namar baka Hamas ka penrem ya ka ei ka bakala khot ya ki jing hiar thma bashir khai jong ke Israel haka nong ba Gaza jong ka Palestine kani ka jing thmu ba jing Pynkhreh bala menjur na kabenta ka jing peteng biang ya ka jing hiar thma ka long hadin ka tu ka nismi baga kan hun menteri pahara jong ke Israel kala khot ban kini no ya ka nong ba ka bahe tam jong ka Palestine hadin arpo arbanai jong ka thma ka balawan ra ya ki jing e ki bashir khai ya ki paidbah nong shong shinong jong ka nong ba Gaza muhe ispai jong ka Israel Lieutenant General Ayal Zamir ulam menjur ya ka rukom terekam bakong san na kabenta ka jing thmu ba jing Pynkhreh ba thymmai jong ka tanat sipai IDF hakani ka kenti ban leit tur biang sha Gaza strip ban kini no asendan ya ka bor senshan na kati jong ka Hamas na malaong baka Israel kamla ashu ban shu yaisha bad yai ap na baka Hamas rukam simpelai ya ki Bri U jong ka Israel ki baka lakem na du usnem bala leit ban hiar thman ningkong e ya ka Israel ka sarkar jong menteri rambadu kari u Benjamin Netanyahu kam sim la ai ya ka por ka batikna lanu kispa Israel kin leit ban rong bad hiar thma biang shanong ba Gaza hakaba naki hajar ngut kila leit re tengen hadin bakila phet karat na ki jing thumbor ki bahashwa